Hello guys, welcome back to my YouTube channel Niwanka Hadia ti PPE kumba piyo I ngala sedang ban ai jam yo namar ba kile ngan phana adu mene kile ya ap ban ai ya ga jaya ki ti nang ban tahi ngala dep kam ban ai ya kane ga ja ti PPE kumno kini kimyo ki shalak bah balai kisalang namar bala melien ban ai ketung em ti hang ne klem ai ketung ti peki I piki tang ban ya smaya ganega ja te kim ya tre ban ya bam namar ba kim ya bang than namar ba ngila melien ban ne ai ketung kile ya phet baron hang ne ngalamut ban thi jing thit khan yet kin shot kat kaba nga don kam tang ba nga su pe sa hang ne namar ba ngala I tenat pelat ya gini gitiar kiba don hang ne pe unu kharo ulah pen I be ya nga umut ba nga ban thit ha oi nga mut ban thit tang ba nang su ban jit mo namar ba la bon pelat gini ki design kat ka ba nga pe nga itenat ba ro te nang su ban jit la dolong ka bala nga kwa ban ra ba ro khoi tang ba on la ban ra shanu mo kat keni kitiar pe kini ro lada ngala te nga kwa ban thit ya kini ro ani kajing internet la syo ban patai ya ngan pen isu I phimo shane pe kini ki kumut ro laga jong ke design ni bon pala dei te shane pan kidon ki besin te nang ta la un byang shane hi namar ba ngamut ban thit ya kini te pila ina do mene ngam nang syuk banjit ya gini Mengkong kisi ya pinga yo I musim kakende ya piban I kipo ti kemau hato video banga syok mau ya to mau banga syok hande la pendon kam ki misteri ya to mau mo kum ler bako hana pilong kamrado no jong na piwan show pertayangan penpun na benta trong pi nga kloi ban ya jing I trong pi nga kloi ban ra ya hi ta I empat dep tang banga haban pengkhuj hang ne ya kene ki balak dep di knang ban kham sup ban pengkhuj kome badang jam dala apa bala ani jinjar ban khuj na kata kada khuj shwa kan ne ka balak dep kan dia dengan sapun I yepi anda ngalak dep barok mo Napi wan show I can hide tang jing kulai dep ban pekhuj ya kane bala dep ki misteri ban tre tang ba demo ka ba complete kane ki misteri ki dang continue hi ban tre te nga pekhuj shwa ya kane khnang ba kham suk anda la te kham jinjar te tang kum ne video jang nga mata kasngi khoble shibun khoble shi hejar ngo ublen dar kat bat phi khnang ba phin yo kamet ka phat ka ba koi ba kya bye ngin she shem pat next video